ngilaju wan ban pen sngo hapi ki pai ba kabenengkong kadai kata markung ke parti ki so bagata kanong rim kadai ke badon kam ke parti dari ban long kata ka seng sain perthai ke bertemu ban wan ra ke jingkala hagan ke setiap ke jongi kadai na kata ka ri ke jongi hagan ke ri ke jongi namar ba nadangi ngim jeng hagi ki nong rim Nismo ba kamdan jing mentoy kata ka jing trei jongi kum kata ka seng san partai ka bertemu ban wan ra i ka jing kala hagan ke ri jongi te ka benengkong kum ka parti nismo ba ka de banan kata ka sen syar khadar ka bakhoi mar kum pitip hi kum bi mo kum bi osmo shurum cheneng kum bi asung thu hagan ke ri jongi kadan ka jing duna hagi babun kiliang ban kita ki jing duna Nababun kiliang hakaluduk banta jong ka imlang ka salang ka David na marba ka sensyar kadar nadu pangiyo ya ka jelala ka jong kamsim don kata ka jing sensyar ka bet kamtam ka sensyar ka bakut ka basubah da dei na kata ka daw bun nangingi syami ki jing ek babun lipi phai sa ko ka liang lipi sa phai sa ka kwat ka khia lipi phai sa ka puli ka puthi Bat kiwi ki benta jong ka imlang salang pinsem ki daptang de jing duna. Kita ki jing duna ki dei na marba ngim sim layo ya ka sensyar khadar ka bakhut. De dei na kata ka daw ngi kum kata ka seng san perthai ka balang pemai ko mong pi mentan kata ka jing ya lenti jing ka dang red dan rei ngi kwa ba lada ki briu ki ibit ban ai kata ka jing sania hangi kum ba bila ai hakini ki artli election ki balada watla Ag election MLE gila job tang sawut ki MLE ndrei wala kataru ngila persyang kum ka parti bat kum kita ki MLE ki bala job na ka parti jongi ban persyang ban pen orlong ya kita ki bangi ngila temu ban wanra akan ke state ke jongi ke jingkala ban wanra akan ke state ke jongi da dei na kata tau PE ki MLE ki jongi hapo kiasa ya po ka dorbar assembly bat kum juru ba kia don rengkat baru pai ba ha kini ki borok kini ki snem gi ngilaya denti ilesa je po ka dorbar assembly bat kum ju sabar jong ka dorbar assembly kila persiang dei ka nongrim ka parti ke jongi pak sokowi ka nongrim ka ba ka parti kata ka dei banyada ya ka hok long try jong ki priu ki jongi hagan ka state ke jongi nya keren kata ka sensyar kadar ka bakhut deni yaban wara kata ka sensyar kadar ka baba ada ki pril jongi kim yo nong le kim don jing kim yo kata ka jing mentoy le ya ka hok long trai jongi lagi pril jongi ki do no ti kam don jing mentoy da dei na kata ka daw ngi kong ka party ngi sngo ba ki pril jongi ki dei ban long ki trai jong ka ri jongi Kini maki kipan mentoy ya kanu ke jing bahag pagawan na ka sensyar ka khadar. Dei na kata daw kum ka parti ka beningkong ngi kwa bakan don ka sensyar khadar ka bakhut. Ba kibriu jongi kini ben long ki try jong ka ri jongi.